chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá bố u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha nong yalam ka seng kongres hapo ke jela usaleng isangma ha ka khat khandai tarik ujamang ulaong ba ukloi banrung shaka BJP lada ka sarkar preng ka pentrai kam ya ka innerline permit ILP ha Meghalaya lada ki BJP kila banwanra ya ka ILP mentahi lesi ngaru ngan kloi ban penyaso bat ka BJP laong usaleng ha pakali halor ka jing penslim jong ke sarkar bleng ban ai ya karai halor ke resolution ILP bala manjur da ka ying dot ba thau an ke jela Meghalaya haba penpau ba ka jing penslim kadai tang ka buj politik ulong ba kani kalong mar ba mentahi ke BJP kadon hapdeng bat lada kidon kamon kila banle wat mentang kum balong mentang kalong kumba ki BJP kisnyu atakin bha ban ILP phila ban yoi ya kata habau Amit Shah bat katukan ningut kinong mikman na ke ministry kilawan syasalong bat ye kendu ya ki NGO bat ki hek sarkar jongi na ke durkmat bat ke jinglong jongki ya ke jela jongi ngamtip lang yo ILP ne em ban rap shu usalen Hanrei ula kentu ya kinong yalam ke BJP ban penbor ya ke parti jongki ban pentikna ba ke Meghalaya kan yo ya ke ILP kham kloi pa usaleng isangma ula kentha ya ki laingot ki MLA ka seng kongres ki bephet sha ke NPP ki bayo jingkulat ban put ki kam penroi ki la ban shuyo tang da ki mau nong rim habakren sha ki lat pathai khobor usaleng ulong ba le se kini kilai ngot kila perkhat bakim yo ya ki kam penroi ha ki constituency jongki hanrei haba pechwa ka election arajar athulai ke NPP kelapli ya ki blok ya ki school hanrei bon ki basusa kumto lem trai kam ai kidon ki community ban rural development block ki susa tang ka keteng klem ka office bat bon ki school tuba klem trai kam Kani ka sarkar ka syukwa ban peni tamasa hanrei kan om urlong pat ha ka kam ulong ba kila ban susha penbit yaladi ha ka jingsha phon ha ka NPP bat ka ai ka baki yo omla ban tim le se kila ban sha penbit ban yo ya ki kam penroi ha ki constituency hanrei le se kin sayo tang ki mau nong rim laong usaleng ha ka ju kopor usaleng ulong ba ka kongres kan om do ai na ka jingphet jong ki ne kilai ngut ki amali Hanrei ka thong kalong ba kan sei da ki khmat thamai ha usnam arajar arpu pra bat kan sawan phai biang ha krukom ka bakham khlan la ban kreu ba lai ngut ki MLA ka kongres kan thop ya Dr. Celestine Lengdo na sning uba Charles Marngar na mau hati bat uba Gabriel Waklang kila phet jendat no na ka kongres ban let yeso bat ke NPP ha ka ju kapor halor ka jingkeno ka NPP bakam don kam penroi ha constituency jong u ha kam bikre u saleng ulather ya ki MLA ke NPP ki baong ba ka kam bikre ka sadin ha ki lat penroi bat ulaong kelai ki bakim pej ialah ki jong ki constituency jong ki basyul lengkrang wat haba ki don ha ka sarkar la henrus nam menta u saleng u balai job kum MP katura ulaong ba ulam ikmat khat sansnam na kam bikre bat hakine kisan snam Kidon kisnong ki badang wan thamai na ka jing penbet thamai ya ki constituency ha usnam arajar khatlai wat la udai UMLA shimet la sansnam balalej ulawan ra bon ki kam penroi ha ki constituency ha ka ba kidon bon kisnong ki bomdon surok henrei menta ki lapoi surok lut ulaong ba ka don ke residential school Eklawaya model residential school kan sawan ka dispensary ka tanat rimrat ke CHC ke yonong rep bat kumba aspa ki jingking ding kila banni bujli da ki jingking thamai ulaong ba ki surok ro ki babon ki balasiang rong hanrei manswa ha kapor balong MLA ubahaying UPA sangma u admiral ke sangma omdon watang kawai ke surok ka basiang rong
wat haba ulong menteri sorkar bat kumju UPA sang maru ulong menteri ha kapor bangalong MLA nengkong haus nam arajar pra ha balai kam nong hikai skul ngahap ban litwat kanang ye ki samla na ki ying ha kisnong namar baki duna ki bapendep ya kekerdan dikri hanrei mental labun ki samla ki belapas ya ki kerdan baper ulong bat benrap yano ban keno bat yano om dei ban keno laong usaleng